klem da ong jing ieid day rong pong ba kloi ben chat shukor ye jing ieid ba kodor ha ai jing ieid nyin chen Kyntiew chin rang pen biet de yo chin rang ban nut kin cha Kyntiew chu jot khama khai jing ieid ma la nga mat na kren na ma nga shen ngam la ban rai chin ye shi cha Kyntiew ki bom tikana su da kula yang nga pi ai yang nga pen num le kai pu se ka la da kha kong pong yang nga ba sin bi shu pen mong ro ba du muka mat na nga ki chau ngan yai pen e ma we kum mu kwon chin rang i bai me bol bang dan ba pi min siem ka kmen chi cha klem da poi per khat ba pi dang e yang nga ka ba nga dang e bu sin di nang le biet ka ba nga dang kro yang nga pi nang le ro chin ye ka ba nga sham bon sin chin ye chu ko tu da i si nya kum ba nya i ja pi wat nung nya si na nya kum ba kwa dal ka